Ngakwa bakani ka khobor kan poisa ki skor jong iba adan namar ba ngaju pensya skor ya baro kita kinong yalam jongi kita kinong mikmat jongi ki baju trai shirhem nak benta ban syakri yo ba ya kai ka ba ngayo I ba kaladan kata kajing pen kentho syapang kata kajing shim benta jong utau chief minister jong ka Assam balong chief minister jong ka jela jongi baro kawai uba la shim benta ha kata ka be den khalam tika de ke ka ba ni ai jing ya ro namar ba uru udah pelat ya kapor ba unwan shim benta ha ka kam niam namar ba ka kam niam hi kade ka kam ka ba ha ka ba menuru la ban shim benta namar ba kade ka kam ka bangi pendan purum ya ublai namar ba kaniam hi kade ka ba jujet kerpang ya kanu kaniam ka ba kerpang hendak kade be salon sar ya baro ukun benriu pangi dua ya uju ublai kadai katapat ka ba ngakwa man pensyai ba ngayo I ba kita kijing keren ki ba yong bakum nuah ba ki khot ki khro ya utau ba le ben le kho ya kita ki nong song silong ka khaput ngakwa man pensyai ya iba adan ba kalong sat ai ladangi penlut kapon na ka bentah kinu kimat ki pangimtip namar yang ngaru kalalong kajing sat yang ngaha kapor mangalalit chata shala pangap namal ngade ko ka nakilong kami kabaju ket ya ta ka khya ka shan ba ka tiu ya kisamla ka banadu kita kipor kisnam ki ba la daki post nem ki ba ngaju ket khya ba shim banta kanu ka ba ngan tiu ya kisamla tika dei kata ka ba kinu kisamla jong kanu ka snong kita kilawai jong ka jat benriu ka jong ni na ta ka daw ngalalet syadu shala pangam bat ondang lalet hangta kita kirang ba snong ki pensyai ba kim itu yang bat kim sut new yano kita kirang ba snong kita pensyai bet ba kita ki ba kaloi ban ya lang bat ka sarkar ki ong isu buram isu snong tanat ya kita ki bawan henry kim kmi lenti kanu ka kam nakataka jeng yarap jong kinu kisang bahalang me kinu kiken hun namar ba ki lapan syai baki syane atang ya ka sarkar tikade kata kajing pensat kapor jong lan ya jong iba ardan lanangi perkhat na ka benta kita ki khaput namar kini ki khaput hi kim shim dei ki thama kide tang ki thama preng ka sarkar bat kitu ki nong jong ki khaput ru yak hi kanu ru katang suan ka sarkar kila sangap jar pekat katu kajing jahamu kro ru kalatip ka sarkar bahkan pen sangap jar no yaki dan manu ban let ban sol ya kita ki jing ya ka jaha ki khaput namar kane ka de ka ju ka isu jong ka hydel project jong kadam namar ba lapan ya ka jala jongi tang da ka hill state shim lapan ya ka jala ka bapura dei na ta ka daw ba kane ka yam project boarding kadang dei hi ka jong ka Assam batat hadu bakala sarkar kelala ban siudap ya ka pisa jong ka tu ka hydel project kitu ki khaput ru kila khut kinum dan ru namar ba kat Assam kaju dan kata kajing ya te kala dan lupa kata kajing ya te nandu bala ayah kata kajelari lumiangi ba onda ka sarkar Meghalaya kalala ban siu ya ka hydel project jong ko on sa ayo put usam jadi hadu menta balada kal ayo kata ka jela jongi uput usam ru kadai ningkong bakan tip ka district council hang nu kita ki constituency ki badai jong ka Meghalaya hang nu kita ki constituency ki balalat na Meghalaya kadai kata ka district council ru kaban shimti ya kata lada la yo ya uput usam Henry Shisien bampat yo uput usam ka district council ka badai ka khali shua ban bishar ka legislative assembly ru kabor ka syong shua ha ka district council ban pen kinu kita ki kendo ki siap ki jong ka Meghalaya bat Shisien ba ka district council kampat tre ban muslia ya kinu kita ki jaka ki badan Meghalaya kamut ompat dan uput usam ompat dan bala ban
taner ya kata kajaka na kata ka khaput lim da ka district council hi kam shimpat la dan hok mantukular ya kata ha tang kata kare ka bangang kwa ba ngan yo asngo ling ba ki ni kiran san ya kata ka ding percaya nga naki komen hi nga khain big ba ki komen bi jong ki ba puli ki ba shua ai malan kita ki sembo perhat jong ki henry kita ki beri basta di banang ken ai be da ki ni kiran san ki bang yo bang ini percaya kanang ba ngin yo ban ya thir ban pen i hang no kita ki sakhi ba kita ki khaput ki khmi lenti yano lat na ya sarkar